Kani gade ka Pati CTV. Kipat ba kasnong raat majay, karat ka bahap apo ka suara sa shem. Haka khatlay trik mataw banay leber, kila pelong da kajing ya pat ba, hasaw dong jong kasnong ban penpaw, ya kajing persya ya karay us jong ka hima suara, upa Freeman Sings Ubala ray ban weng no yu sordar kani kasnong uba Ekhel Marwen, bad ya ka Executive Committee jong ka darbar raat majay. Hakani kajing ya pat ba la shimanta da kinong song stong jong ki khandai tli ki dong, jong kani kasnong, kontop na do ki khanna ki samla, kilong kami kilong kapa. Kibalapan pau kajing sengu persya ya kara jong news ha kajing elang pat ba kini kinong song kilapan kop bor ha uba Ekhel Marwen panbat kumu sordar bat pen pau ba kinong song kidang don kajing sani au Henry usiem la dan bor da ka baweng no ya ka Executive Committee ha po kajing lam jong ba Ekhel Marwen kipat ba kani karat kilaong ba usiem udan kajing temu banthong da usiem khna ban pat ya kani kasnong Nalor kani kila keno ru baus mula thambor ka hok jong ki khon ki hajar da ka baai pata ye ki barjala klam ka jing manjor jong ka Executive Committee jong asnong habakran hakinong pathai khobor uskatri ka darbar raj majai uba S Marbanyang ula keno da ka baong baus bat ka office jong u kile khnang ye kani ban pendo ye ka Executive Committee ban yo le man bat yo raj ya ka hok jong u khon u hajar Laong ru baus mula ai pata bat dolar jaka ye ki barjala klam ka jing buram sho ye ki bor pnya chnong ki ba mauhi ula ai ya kajing itu ban pet ya kasnong hakisnam ki baladam bat kumba ka pau hi menta kalong ba unius om sham la khen snap show ya ki bor pnya jong kasnong We want justice! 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 Committee for justice! Siam jongi kumki seng kumka sengken thai jong asnong ne ngi badon sipun ngi ki jing thambor ki jong siam hang ne hang asnong ki jongi te kamta ngi long yeng ki bamdon su nong urang ba bolong bolong pa jong ki yeng kanu ki siam jing kanu ki siam jinjar kamtam ngi kan du ki jing na kan yang jong asnong kamtam lagi kan thai ki don apa ki jing seyong te lam dau Usim lada kong sodar udon ka bentai ka ban ya drilang ban ngi kong gigantay ka no ngi ngau si la ngi ngau jinjar kong gilong gantay na don gigit ka bakya ka pam gikon gi tingi dang don apre jong jing pule te ka no ngi ngau jinjar te nagata ka daw kum gilong kami jong ka sinong hi ngem kwa ba usim mula don bon pune ngi jonga ta ka banongkong ba yang ala kha hakan ni kasinong masa ngasyong kan kasinong kadon kajaka kapangayo pateng naipa na yata kajaka jonga us imul tani da kabor du ay da kakis nga manta kaya kakis penjenjar penkedet nga kalau banga ngadon ba kaji sistem ru hable ngabe kita kaji jonga kadi katay bus im nga ay da kakis nanti kada jenis akni gajaka ba dana pulkhal ten kong le ya khirang ka bagi khna samla ke SU nani nama jai basala tidak ya wan pensange te tidak ong ru ya ba pensange selama ya gas tau yang ten nadi nutung le ya le ke kendo CM te adu mentarung pario ya karai nanti ka ba kini khar sini pan menta ka wale ka yang kila ada bersna kila ada pendem sementara kita siang laksa te kalau ngobalengok kai memang ki jin thok ni la le pen pois te karai nang te ngin padio lai makipat menta kila le sinar kai yin kila siang kai te kalau ngosusi kai nama ka kot pata nging la yo ngiyo na du usna marajar khandai te ka ba ki pen usim pre pen kesan nge ka kot ka ba u ai ma u ho arajar khandai semuni bile lang ba sa ru kun thai ni sim jar ni sim ye kai pen thut pen dek kum ni ka siang sa Ting percaya dan nomor gibri ujung usim kila awan man kila bor thambor yang jaga menane ini gimnai di gimnai ni kong tu jadin kipa penti dak JCB kita jaga pan harus surak badan pok lailat kajing temu jeng ke mat mut ban ai wai siding ai ya kitkar ai wai kitkar di jaga nadina to ngala khang no itu kitkar mut ban ai
ประทับมาขังเนาะแต่หาดุมใต้กระจายกระดังต้นนี้คือประทับไอ้ long masih ingat kan nama orang tahu ingin thongin tem kuai bareng rodon kapor batung bare pipa mentang indah kali thong ni tep thamai di thong ni tep biang sa sin te kading kala kha habri ten khet long ting thong kuno khafai ti kading kham berkhoi khamai gabri apun khoi em gabri te mentau im ong hana ba mbet ban thode ni kham to na khlaw ki thon abri te ipun khoi gabri pangai in thong biang tingin khet euding ko andengin ni thek ni khet euding ko in thong da kading nyap khet thun dia ko em ni bam yudi ni gabri mengiyo pateng nai pa di wang hana ngaso kubak ni berbeda bawang si mana bambit ban deban yo pateng kana kando kajaka kinyo pateng kikun umbit hana di numyo kikun di mana ban yo Pujut mu kalau penggelari rat bro. Kamu mun penggelari rat yang tarai teki yang tengi ngiting mun ya hati hana Hatol ada usim usngeu ba u kadai hok kata ka hok jong u balai hadu katne ba un thombor ingi ki khasi balai un thombor ingi khasi ndrei kalong ka bo bakla kan bon le kumne khamtam ngi de ki khun ki hajar yangau ai ka wei ka u ai ka wei ka order bang ada bani hajir hasora bang penkheng ya kata ka an ka jong u bang klemsiu ya kata ka khajana sha kahima ya kan ini jingle thombor museum kalau long partially tangya ki khasi te lada weng no seu sordar imat kan ini jing weng sordar jung museum kala bandai ba sordar lada don sordar umla ban kan boman umla ban le ki kam tu kan boman re lada don sordar la long pembadan long penthut kumta ngi kum samla ngi persya jubor ya kan ini jingle museum bat ngi perkhat ru ngi kerpat ru ya ki bru ki pakam halot ki balong halor kum ayu bikin page lang bikin sem action lang ya kan ni Nak liang jonga ku musodar bangan yelam yaki ngan ngitrei minot su kenang bakini ipai ba jonga kinio ya kata ke baki ki angnut kum baki kwa manta ya ka bakinio hidak la ka ilakala jong bakin light no nak kata ke jing sensar nak jong ki mas ti nak liang jonga ku musodar ngan persyang ya kata ban approach no kham se jong halor kini ki jing angnut jong ki pai ba bat ngani don hir pai ba nakapor sakapor Kani Gadega Pati CTV